Ngin ïaroh ban ïa pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen kyrteng katwan ba long U Blei. Ngin ïaroh ban ïa pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen kyrteng katwan ba long U Blei. Ngin ïaroh ban ïa pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen kyrteng katwan ba long U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, ngi sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta kane ka por ba mynta. Ngi nang aiti ha u ïa baroh ka jingangnud jong ngi. Ngi nang duwai naduh ka dohnud. Khamtam eh ha kane ka sngi burom jong ka jingpaw jong ka Maria Theisotti ha Fatima, Portugal. Ha ka jingpaw, man la ka jingpaw, ka la kynduh ïa ki khynnah ba kin dup duwai jur, jingduwai rosary, nangta duwai na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ka pyrthei, na ka bynta lyngba ka jingshah shitom. Bad U Jisu u la shah shitom na ka bynta ban pynkylla ïa ka pyrthei. Mynta ha kane ka por ba mynta, ngi dang puson jylliew ïa ka jingshah shitom jong U Khrist, ïa ka jingïeit ka jong u, ha kaba u la plie ïa ka snam na ka bynta jong ngi nalor ka diengphna. Ai ko Maria Theisotti, ka Kmie Bneng jong ngi, ka nang duwai ïasaid na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, ha kaba ngi kynmaw ïa ka, ha kaba ngi duwai, ha kaba kohnguh ïa ka jingkynduh jong ka Maria Theisotti ïa ngi baroh. To ngin nang pynkyntang ïa baroh ka pyrthei sha ka dohnud ba tlem jong ka Maria Theisotti. To ngin pynkyntang ïa ngi iwei pa iwei ruh sha ka dohnud jong U Jisu, sha ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu, ba dap da ka jingisynei ïa ngi. Ngin nang aiti ïa ka jinglong jong ka pop jong ngi. Ngi baroh ngi long ki nongpop, ngi long kiba duna har rukom. Lait na ka bor kaba mih na U Jisu, ngin ym don kano kano ka jingmap. Ko Jisu, map ïa ngi, ngi ki nongpop, ngi wan sha me, ngi ba tlot, ngi wan sha me. Ngi donkam ïa me ko Jisu. Ngi donkam ïa ka jingisynei jong me ko Jisu. Ngi donkam ïa ka jingmap ka jong me ko Jisu. Ngi donkam ïa ka jingïeit jong me ko Jisu. Isynei ïa ngi Jisu. Isynei ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Pynkhoit pynkhiah ïa kiba thiah pang ha ki hospital bapher bapher. Ktah ïa ki baroh. Ktah ïa kiba tlot. Ktah ïa kiba duna har rukom ha ka ïoh ka kot. Duna, kiba duna ha ka jingriewblei. Ko Trai Jisu, pynkylla kaba mut ïa baroh da ka jingisynei ka jong me ha kane ka por kaba kyntang, ha kane ka por kaba khuid. Ktah ko Jisu, pynshlei ko Trai Jisu. Katba ngi duwai riewblei ïa ka jingduwai jingisynei jong U Blei. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba kan long ha Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa uba don bor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sngewkmen ïa u, u la ïap bad u la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa uba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba kiba phang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba phang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba phang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba phang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba phang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba phang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba phang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba phang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba phang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba phang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba phang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba phang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba phang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba phang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba phang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka litni jong ka jingisynei jong U Blei. Ka jubab jong phi ka long, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab jong phi ka long, ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab jong phi ka long, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham bor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien bad kaba la wan lyngdoh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka dingmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu, ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ki jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka tlong, ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ha ka baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lang ar mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingkyrmen kito kiba duk jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ko jingpyllait na ki klam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um batuid na ka dohnud U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um batuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um batuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi shaniah ha me ha kane ka khyllipmat na ka bynta ka jingisynei jong me. Ha kane ka Miracle Hour ngi duwai ba men leh kam phylla ha ka jingim jong ngi, khamtam eh ha ka jingim mynsiem jong ngi. Men nang kdup ïa ngi da ka jingïeit jong me. Ko Trai Jisu, pyllait lut ïa ngi na baroh ki pop jong ngi. Ngi wanrah ha me ïa ki mynsiem hadim pynkhuid. Ngi wanrah ruh ha me ïa baroh ki nongpop ba kin kylla kaba mut. Ngi duwai na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Ngi duwai na ka bynta ka ri jong ngi, na ka bynta ka jylla jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ka longïing longsem jong ngi. Khamtam eh na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki nongpop ba kin kylla kaba mut. Ngi ko Trai, men nang pynshlei ïa baroh da ka jingïeit sbun jong me, da ka jingisynei ka jong me. Ko Trai, ngi ai bteng ban puson ïa ka Salm 39 bad naduh ka 6. Nga duwai, wat shah ba kin kyrkhoh ïa nga. Lada synthuid ka kjat jong nga, wat shah ba kin tad rong ïa nga. Naba nga long uba kloi ban kyllon, bad nga khuslai lynter thait. Nga phla ïa la ka jingbymman, nga sngewsih ïa ka pap jong nga. Kito kiba shun ïa nga ki nang bun nang bun, bun ruh kiba shun ïa nga khlem daw. Ki siew kylliang da ka jingsniew ïa ka jingbha. Ki ïashun namar ba nga bud ïa kaba bha. Wat ïehnoh ïa nga, A Trai ko Blei jong nga, wat jngai na nga. To pynkloi ban ïarap ïa nga, A Trai nongpynim jong nga. Ko hynmen ko para, to ngin kyrpad ïa U Trai ba ka jingpynshlei jong kane ka ktien kaba ngi puson na ka Salm 38 kan nang seisoh ha ka jingim jong ngi. Ba ngi duwai ba U Trai un ïada ïa ngi. Ba ngi duwai ba U Trai un ïada ïa ka kti kjat jong nga. Ba ngin ym kyllon ha khmat ki nongshun, ngin nang ïoh bor thymmai. Hapdeng ka jingpang ka jingshitom, U Trai un sa pyntngen ïa ngi. Namar ka jingisynei ka jong U Trai ka pynkhoit ïa ngi. Ka jingisynei ka jong U Trai ka pyllait lut ïa ngi. Ka jingisynei ka jong U Trai ka pynkup burom ïa ngi iwei pa iwei. Ko hynmen ko para, to ngin duwai ba kito kiba duk kam ki jam, kito kiba lynga mynsiem, kito kiba sngewsih lynter, kito kiba sngewrem hapoh, kito kiba duwai ban lait ïa ki pop baroh, khamtam eh ïa ka jingbymsuk ha ka ïing ka sem, ka jingbym ïatylli jong ka ïing ka sem, ïa bun ki jingeh kaba ngi ïakynduh man ka khyllipmat. U Trai u long uba kloi ban shim die ïa kane ka jingeh kaba ngi don. Lehse ngi don ki jingpang kaba ngi la duh jingkyrmen. Lehse ngi la die dawai shislem, hynrei kam don jingïarap ei ei. Lehse ngi la leit sha bun ki doktor, bun ki hospital ban leh ïa ki test bapher bapher, hynrei kim shym la lap ïa ka jingpang. Lehse ngi long kiba bakla lynti ruh namar ka jingduh jingkyrmen. Lehse ngi la poi shaduh ba kut jong ban mane ïa ki blei thaw. Lehse ngi la leit sha ki nongkhan ki nongkñia ba ngi la pynsngewsih bad ngi la pynmong ïa U Trai. Lehse ngi la pynkhein ïa ka hukum U Trai. Ha kane ka khyllipmat ko hynmen ko para, phai noh sha U Trai. U don bad ngi, u don ha syndah jong ngi, u kloi ban ïarap ïa ngi haba ngi pyrta ha u, haba ngi kyrpad kot kyrpad ïa u, un wan jan bad ngi. Bad un pynkhuid ïa ngi, un pynshlei ïa ngi, un pynlong ïa ngi ki khun kiba janai kiba khuid. Ha kane ka lypa to ngin kyrpad naduh ka dohnud. Ko Trai, ngi ki nongpop ngi pyrta sha me, ngim shym la shahshkor ïa me, ngim shym la kohnguh ïa me, ngim shym la ïaid ïa ka lynti jong me. Ko Trai, pynbeit ïa ka jinglynti jong ngi mynta, pynbeit ïa ka jingim jong ngi mynta. Ko Jisu ba ïeit, kner la ka kti jong me halor jong ngi, halor ki ïing ki sem jong ngi, halor kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, halor ki khun ki kti jong ngi, halor ki khun ki ksiew jong ngi, halor baroh kiba ïeit ko Trai. Kyrkhu ko Trai halor ki marjan marpa, halor ki nongshun kiba ap tap ban pynsniew ïa ngi, pynjot ïa ngi, pynsngewsih ïa ngi lynter tai. Jisu ba ïeit, ai ka bor jong me nang ban hiar halor kine ki khun kiba khot kyrpad ïa me. Ko Trai, kyrkhu bad pynkylla ïa ka met ka phad jong kine ki khun kiba don hapdeng ki jingshitom. Kyrkhu ïa i mei ïeit, i pa ïeit jong ngi. Kyrkhu ïa kiba thiah pang ha ki hospital. Kyrkhu ïa kiba thiah pang ha ïing ko Jisu. Kim don bor satia ban ïeng ban ïaid ko Jisu. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa baroh kiba sumar ïa kiba pang kiba shitom. Lehse don bun ki khun kiba sumar ïeit ïa ki pa ïeit, i mei ïeit, ïa ki kmie ki kpa kiba la tymmen. Kyrkhu ïa ki na ka bynta ka jingtrei shitom jong ki, na ka bynta ka jingïaishah jong ki, na ka bynta ka jingkloi jong ki ban shakri ko Jisu. Ai ka jingsbun mynsiem jong kine ki khun long kiba siew kylliang ha ka kyrteng jong me. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu mynta, pynkloi ko Jisu ban jubab ïa ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ki lyngdoh jong ngi, ïa ki riewniam jong ngi, ïa ki bishop jong ngi, ïa ki diocese jong ngi, ïa ki nongsynshar jong ngi, ïa ki nongïalam jong ngi, ïa ki doctor, ïa ki nurse, ïa baroh kiba trei shitom ban ïada ban sumar ïa ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki department jong ka sorkar ko Trai, ba kin long ki don ka jingroi ka jingpar ha man la ki liang jong ka state, ha ka jylla, ha ka ri jong ngi. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, Jisu, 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 Jisu. Ai bor ko Trai, wat nym ïehnoh ïa ngi ko Trai. Ko Blei jong nga, wat jngai noh na ngi. Kyrkhu ko Trai, ha ka kyrteng jong me ko Jisu. Nga teng, nga dumok bad nga beh ïa baroh jait ki jingpang ki jingshitom jong kine ki khun kiba kyrpad ha khmat jong me. Ko Trai, don kiba lynga mynsiem, don kiba pan na ka bynta ka jingkyrkhu jong ki ïing ka sem, jong ki ïing ka sem jong ki, kiba pan ïa ka jingkyrkhu jong ki khyllung khynnah ko Jisu. Ki don kiba kyrpad ïa ki jingkyrkhu halor ki kam ki jam jong ki. Kyrkhu ko Trai mynta, pyllait lut ko Jisu, beh krat ïa u bymman na khmat jong ngi ko Jisu, na ki ïing ka sem baroh kawei. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, pynkhuid pynkhiah ko Jisu ïa kine ki khun. Ktah ïa ki ko Jisu, kner la ka kti jong me halor ki jingpang jong ki, halor ki jingtlot jong ki, halor ki jingduna jong ki. Ko Jisu, pyllait lut ïa kine ki khun na ki jingmlien basniew, na ka bor jong ka pop baroh kawei. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, pynkloi pynïarap ïa ngi, pynkloi ko Trai, ko Nongpynim jong ngi, ko Nongpynim jong ngi, wan ïarap. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, jubab ïa ngi, jubab kloi ïa ngi ko Jisu. Ktah ïa ngi naduh khlieh haduh ki jan. Ko hynmen ko para, aiti ïa ka met ka phad jong phi, aiti ïa ka bynta jong ka jingpang jingshitom. Ai U Trai un nang leh kam phylla halor jong phi. Aiti ïa ka jingtlot jong phi. Rai kut mynta ko Trai, nga kyntait ïa ka jingim jong ka pop ko Jisu. Nga rai kut ko Jisu ban pynkhuid ïa lade na kine ki jinglong kaba mynta. Haleluia, haleluia, haleluia. Nga kloi ban map ïa iwei ïa iwei pat. Nga kloi ban map ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi Jisu, ba ngin ym pynneh shuh, ba ngin ym pynneh shuh pyrshah ïa kiwei. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Ai bor ko Jisu, ai bor ïa kine ki khun baroh kiba duwai ha khmat jong me. Ko Trai Jisu, men nang shim tip pura ïa ka jingangnud, ka jingkyrpad jong ngi mynta. Haleluia, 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 haleluia. Ko hynmen ko para, U Jisu u kyrkhu ïa phi, u pynkdang ïa phi ha kane ka sngi burom jong ka Maria Theisotti, ba paw ha ka Fatima, ba duwai, ba kyntu ïa ngi ban duwai shitrhem na ka bynta ka jingkylla kaba mut, na ka bynta ka jingeh baroh kaba ngi ïakynduh. Ai U Jisu un nang kyrkhu ïa ngi ha kaba ngi kynmaw ïa ka Maria Theisotti ba la paw ha Fatima ha kane ka 13 tarik jong October. Ai U Trai un nang kyrkhu, un nang pynshlei ïa ngi iwei pa iwei. Ngin pdiang da ka jingïeit ïa ka jingkyrkhu na U Jisu na ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi. Shimti ïa ngi, shimti Trai. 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 Ïada ïa ngi, ïada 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 Trai. Ngin ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.